Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Ha ryngkat u Cristiano kynjoh Lionel Messi shaduh 700 gol na ka bynta ka club. Hadien ba u Cristiano u la lah ban thep haduh 701 na ka bynta ka club kaba u ïalehkai. Kumta u Lionel Messi mynhynnin ka sngi hadien ka jinglah jong u ban thep gol ha ka jingïalehkai pyrshah ka Marseille, ha kaba ka PSG ka la jop haduh 3 la not gol ha ka jingïalehkai ha ka Ligue 1 mynhynnin ka sngi. Kumta u Lionel Messi ha kane ka jingïalehkai u la ïoh ban assist haduh ar tylli bad ïa kawei ka shi gol. Bad lyngba kane ka shi gol u Lionel Messi u la buh ïa lade ha ryngkat u Cristiano, ha kaba u Lionel Messi u la thep haduh 700 gol club na ka bynta ki club kiba u ïalehkai. Bad u Cristiano u la thep haduh 701 na ka bynta ki club kiba u ïalehkai. Haba phai sha u Lionel Messi, u Lionel Messi u la thep haduh 672 gol na ka bynta ka Barcelona. Bad mynta na ka bynta ka PSG u la thep haduh 28 gol. Kumta u Lionel Messi u la kynjoh sha 700 gol na ka bynta ki club kiba u ïalehkai. Paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.